Ka shnong Lumkia ka dei kawei na ki shnong kaba don ha Ri Bhoi District bad kaba dang hap hapoh ka Umsning Constituency. Kane ka shnong ka dei kaba hap ïaid lyngba na ka shnong Marngar kaba jngai kumba 5 kilometer tam eiei bad ki don kumba 70 tylli ki tnum ïing ha katei ka shnong. Haba ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong jong katei ka shnong, u Bah Ronald Lyngdoh, u la pynpaw haba ïadei bad ka roi ka par katei ka shnong ka la long kaba la bit la biang ha kiba bun ki bynta kum ki lynti, ki syngkien shnong ïa kiba la ïoh ban pyntrei lyngba ka skim MGNREGA. Haba ïadei bad ka umbam, umdih, umsait, umkhlieng ruh ki la ïoh ha man la ki thliew ïing jong ki nongshong shnong bad ïa kine baroh la ïoh lyngba ka skim Jal Jeevan Mission bad kiwei kiwei de ki kam pynroi. Hynrei kaba kham kongsan, na ka liang u rangbah shnong u la pynpaw nalor kitei ki kam pynroi ïa kaba ka shnong ka dang donkam eh ka dei ka surok kaba sdang na shnong Marngar ter ter haduh ban da poi ha katei ka shnong. Kum ban shu pyntip, katei ka surok la shu dep tang ban lah ban pyndonkam ïa ka, hynrei dang sah pat sa kaban siang ïa ka rong, bad na ka liang u rangbah shnong u la kyrpad ïa ka tnat ba dei peit ïa kane ba kin siang rong noh kham kloi katba lah namar ba kan sbuh jingeh shikatdei ha ka leit ka wan jong ki nongshong shnong khamtam ha ka por aïom lyiur. Ngi don kumba 70 tylli ki longïing. Te artat ba kane ka dei ka polling station. Ar shnong ngi hap hangne. Ki kam pynroi ngi la ïoh shibun ka jingmyntoi na ka liang ka NRGS. Ta kine ki JJM ngi la ïoh ka um ha man la ki thliew ïing. Bad kaba nang sah kaba ngi dang donkam ka long haba ïadei bad ka surok. Namar ka long kaba eh na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong ban kit ban bah ïa ki tiar artat ha kane ka por slap ba ki kali kim lait haduh shnong, te ka long kaba eh na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong. Ka kilometer kam ka long 5 kilometer naduh na Marngar haduh ha shnong. Kane ka surok ngi la phei naduh u snem 2017-18. Ïoh na ka skim MLA u Bah Celestine Lyngdoh. Te hadien kata ba poi ka Presbytery ngi la pan MLA bad u Bah Jason u la pynleh khyndiat na ka bynta ban kham suk ïa ngi kum ki nongshong shnong. Ka jingkwah ka jong ngi mynta kane ka surok ka long ba ngi kwah noh da ka surok rong. Kyrpad ïa ka office ba phin sngewbha ban shim khia halor kane ka surok namar ba kane ka shnong ka jong ngi ka long kawei na ka shnong kaba nang sah dien hapoh ka constituency Umsning.